Haga jingle kai T20 series hapring ke India, Persia ika Australia. Haba pai shekre ke jingle kai ke India, kalala ban pelim ya ke Australia da ar runs. Ban leng bagan ke jing job ke India kala job lupa ya ke series, haga baga tam da lai la kawai. Haga jingle kai I-League hapring ke Neroka FC Persia ika Inter Kashi. Haba pai shekre ke jingle kai ke Neroka kalamat ya ke Namrem, hala yang hadin bakala syak pelim hakmat ka Inter Kashi da lai la kawai. Hagawai par ka jingle kai I-League hapring ka Delhi FC Persia ika Churchill Brodar. Haba pai shekre ke jingle kai ka Delhi FC kalala ban pelim ya ka Churchill Brodar da ar la kawai. Haga jingle kai Indian Super League hapring ke Jamshedpur Persia ika Odisha. Haga nega jingle kai ke Odisha FC kala Korea ka nam job Shabar nalaying hadin magalala ban pelim ya ka Jamshedpur dai welanot. Badia ka nega shigul jong ka Odisha layo ban tap lengbau Roy Krishna haga minit ke basan penriu. Haga jingle kai Serie A jong kari Brazil hapring ka Kenhun Suarez ka Grêmio Persia ika Goiás. Haba pai shek nega jingle kai ka Grêmio kala Korea ka nam job hadin magalala ban pelim da ar la kawai. Baleng baga nega jing job ka Kenhun jong Luis Suarez kala khor lai point naga nega jingle kai. Haga jingle kai Serie A jong kari Italy hapring ka Monza Persia ika Juventus. Haba pai shek nega jingle kai ka Juventus kala yo ban penki jar nengkong tang haga minit ka bakhat ar lengbau Rabiot. Badde hashwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka bakhandai peu plus iway ka Monza kala yo ban tap ya ka gol pen ya khai lengbau Carboni. Henry tang hadin lai minit kata haka minit ka bakhandai peu plus sau ka Juventus kala yo biang man tap ya ka gol pentam lengbau Gatti. Adele magane ka gol ka Juventus kala khori ka nam job haga ne ka jingle kai da ar la koi bat ban ne haga kerdan ka banengkong haga mi ya khain point. Haga jingle kai yakni ya ka kerdan ka balai jong ka FIFA Under 17 World Cup arjar ar peulai hapring ka Argentina Persia ai ka Mali. Haba pai shekre ke jingle kai ki kena ele kai jong kari Mali kilala bat pelim suk ya ki kena ele kai jong kari Argentina dan lai lanot. Baling baga ne jing job ka Mali kala Korea ka kerdan ka balai haga ne jingle kai FIFA Under 17 World Cup arjar ar peulai. Haga jingle kai Saudi Pro League bat kaderu ka jingle kai ka bakham itanat hapring ka Al Hilal ka badon haga kerdan ka baningkong Persia ya ka Kenhun Ronaldo ka Al Nassr ka badon haga kerdan ka baar. Haba pai shekre ke jingle kai haka kela step ka jingle kai ka long mare khai haka babaro artli gi Kenhun gi khlemla batan khijar. Badde haka kela mit kata haka minute ka ban riu peu sau lengbau Milinkovic Savic ulayo ban pen khijar nengkong nagamenta ka Al Hilal. Badde haka minute ka ba prap kundai urang tep gol bakan sai jong ka Al Hilal Mitrovic ulio ban tep ya gol ka ba ar jong ka Al Hilal haga ne jingle kai bada shwa ban kot ka jingle kai kata ka minute ka ba khantai peu plus ar sai sin Mitrovic ulio biang ban tep ya gol ka ba ar ka jong bad ka balai naga menta ka Al Hilal bad dei lama gini ki lai gol ka Al Hilal ka lala ban pelim suk ya ka Kenhun Ronaldo ka Al Nassr halaying da lai lanot haga ne jingle kai bad leng ba ne jing job ka Al Hilal kanang ne kerdan ka banengkong hakamei ya khain point.